Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor baminta kasngi. Karib Youth Federation ke penpau ke jingmeni ke sarkar jela belam kemada ke NPP kabalong ke bakloy ben penbet yu put usama ke wat ke ba arpen sngo president ka RBYF ba people thank you ha ke jinge peliulang bar ke senjuk kinong sencharge nong border area ran nong tung hima kriams imship ke ba pelong ha maulas nai Riboy district. Oba people thank you ha ke jinge kren hakilat pathai kubor uyathu kadi ke kubor beskotrnan ye ke jingtmu ba bhajong ke sarkar. Kay par ka jingkwa ajungani ka sing RBYF bagani ka jingpin bet pon kadai banlong da ka lenti ka basyay. Shu ka sing ka trangi ka sarkar jela ban pendep ya ka jingpin bet pon kadai banlong minsngi minshay. Oba people thank you uyathu upriang ya ka jingkran umintri rang ba ka jela u konrad ki sangma ba ka jingpin bet pon ka wat ba ar on bread shikarai upait ba na baro alyang ka ba ki jaka basyang basa ki khasi kidai ban wanno Meghalaya. Ngi simkian lah kalian kaseng hadin bangi UI ya ka jing karai jong ka sarkar Meghalaya berka Assam bahkan sedang no ya ka phase 2 ya ka jing penpet put penpet sam ha ka beri ber ki dispute area ki ba don ha ki jelahi jungi berakawai te ha ni phase 2 ku mengitip ba ka sarkar kan sedang banyekran ru ya ka block 1 block 2 tengi ka Riboy Federation ka banadu menswangi ju ya jan ya selok ya kran ru bat kini ki samla nongkit kam la ki nongelam jong ka sang Karbi Student Association bat kumju ki pajba jong ka te ka than ka long ha ka bidi bat kini ka block 2 ngi sim trai ya ka jilong trai ya ka block 2 ba ka dehi ka benta jong ka Meghalaya bat khamtam jong ka jingmi jong ka administrative unit ka Riboy district te haba ka layak ya ka phase 1 kadon kendiat hangno ka jing yosngo jungi ba kadon kata ka jinglet jong ki minister bar ha ka jinglet minister ngi ipun ba na kaliang jong ki nong Assam hasulok ki perta ba ka de jong ka Assam klem da don ki perlok ki ba para jai bedru jungi na ki kasi la surai ba de ka Assam po ka snong mai khuli ya ka ju ka jaka ka lum jing tep ba ka de hi jong ka snong mai khuli ba ha po ka jela Meghalaya bat kumju kata ka pung ka balasna lembaga skim MG NRJS ya kata ro kiyong bangila ngi aino ya ka ni ka pung nama ngi simno ya kate ka lum jing tep haba ka di ka ju i ka jaka jong ka Meghalaya jong ka snong mai khuli henry kinang ong kumta tengi ngimpa bakan jia yang sahisin ya kum kini ki jong put apo ka ni ka phase 2 ka baki ekran hi ka bidi bat kani ka block 2 tengi lalum banwat jingtip kenang ba ngin syai bat ka sarkar kan simlang ye ke ka jing penbet kana kaliang jong kini ki rang ba snong ki temen snong ki badon hapo snong ki ba ka block 2 ya ka jingtip ha ka jingelang ka balong ha kini ki plai ki baladap hapo sabuda ha ka ba kidon arngut ki arliang mamla na kaliang DC ka DC na po ka Karbi Anglong West Karbi Anglong bat kumju UDC jungi na po Riboy district KSP na bor arliang bat ngilai syong lu bat kisang balang na lu ka Karbi Student Association ngi don ru ki Gorkha Student Association bat kumju ngi ka Riboy Federation ngi ru ngilakaran ha ketiga ngi ba ka jingdawa jong ka Karbi Student Association ka baong ba ngin buram ka sarkar borong artli ki sarkar na du Assam adu Meghalaya kin buram ya ka gadget notification jong muslim ka kendai spa san phuai kata ka di khalai tarik April ka kendai spa san phuai ka ba ki kedo ya ka jing sna jing thau no ya kata ka Mikir Hill Autonomous District Council telaringi pe ya ka put usam ki tho ha ka bedi ba ka than sep ngi ki ong ba ka de na po ka umyam ka dong sha ka hands down the Umkhen River to the mouth of Umlet and up to the Umlet River again. Te baki tho ya kata ha kata ka demarcation. Te ndrei ngi kiong bangi na kaliang Karbi Student Association kiong ba day ban buram ya kani ka notification ka bakar lai tarik April. Kani ki kedawru ya uta ulum jingka hulu ubulan du lai hajar sispa nyopupra meter above the sea level udah ujingka hulu ulong uput usam hakabedi hendai hakabangi tip sai ba ujingka ulum jingka hulu udan siliang jonggawa Umkhen
te hakate ke jing ye kendu jung kiar liang kita ki DC nah apa kili yang ngi ka RBF ngila jubab ba ngi support ya ka jing dawa jong ketika seng karbi student association ke bakiong ba di ban buram ya khalai trek ladangi pej nama ujingka hulu umron ulum alai atli nilai teli la mention ruang ni ya ke meter altitude altimeter jong ni ulum bagi kerman biju ulum ubodon siliang jong ketika senong siliang kawa jong kawa ungken Henry menta pat kei ke ba kani ke jing penbet jong kani ke sarkar menta ni ai kuble ya u chief minister ban buram jongi u kwalat sangma u bala simkhia bangin yo no ya uput usam jongi nama nadu bangi yo ya ke jelangim dan uput usam mobiang Henry kani ke sarkar menta kala simkhia ban wara no ya uput usam mengintim Henry apa ya kata ru ngim kwa pat bangin du pat ya kisnong ki bahap hapo ke jelam megelia ki beli hop man hapo jelam megelia mansu ai kumbangi la du nong lupa ya kiti kisnong ya kiti jaka palat ya ki kilometer square kilometer ki badon hapo ke ribu distrik nandu bokla para gabangi du kumba point san square kilometer but kum 1.01 square kilometer ngiladu par hakitan khana para te kumta kamde ban long siliang balong tang take policy Henry ka diban ngi diban yorun naga asam laneng give run asam nengin shibrun naga asam ibut uput usam bat kata kasur na kaliang jumubun balang ta ka jingi kendu ngilati besai ba ngidon kumba khatpratli kisnong ki bahap hapo karat nongtung ka bahap hapo kani ke area but hakani kara nongtung hakini khatpratli kisnong lalengi wat jingtip ya ki population base ngilap baki dan kumba pra hajar tam ki de ki nong song snong juki khasi bayar ke jungi lau di ukhrem upna la boywa te larangi sim ka jingdon jong uni u karbi kiong ba ka kim palat ya ka ar hajar handi lada ka ya cisa kumboong una kaliang u sar konrat sangma ka bangin sengap hi na ka sur jong ki bubun balang kamut kita baro ki khatpratli kisnong ki la de hi ban wan hapo Meghalaya ka ba lai ka long ba tang kita lagani ke jing benbet ka ong bangin sengap ika sur lalaki ong ka sengap tang ka sur kamdi ban sengap tang ye kita ki khatpratli kisnong nginang don shu sa kumba sautli kisnong ka ban na kaliang kani ka sunjuk kirong ba snong jong ka border kin sali kendu biang ya CM baran buram jungi bat kinsa airu ya kata ka jingtho ka bakini sautli kisnong kilasan palat ye ki saus pa san spa tli kitluming kiban IT sya kate sya UCM penpau ba kini kisnong ro sautli kisnong ro kibun hi ki nong susnong ki bede ki khasi ki jungi wei ka bangi kwa ban ba kani kala patai kubor kalong ba ka jingkran ha ka jingi kendu jongpi UCM baran buram bat u ki rang ba snong jungi na ka blok 2 haka kendai terik mulai Agos uar hajar arpuar hapo conference room hapo main sekretariat pilapan sengau bangin sengap dekat sur babun balang ai bakan long kumta Henry ngisgo hanglo pat kiong bangin buram ru ya kata ka jingtho ka jingyatar kata kaipot jong usnam arjar khadwei Henry lalai kran ye kani tata kemud ba kalalong kei ka pangiru ngin hab banti benia namang ngila keli bat kini girang basnong hausem arja kharwei ha kapor ba ulang dehi Dr. Mugul sangma kumbu menteri rang ba jong ka jela jungi ulakhot ya ki nongsong snong bat kirang basnong baki nong elam jong ka sunjuk kirang basnong jong kani ka blok 2 ban peni ya kata ka slide kabala pen krek nakal yang ka sarkar Meghalaya kaba peni ba baro kisnong kasi kilawan lupa hapo ka sarkar Meghalaya Henry ka balungo apa habang ngitip bat menta kiong blara ka dehi kata ka kaipot jung stem ar hajar kadwei habang ngayekran ya katu kan ni kiong ba ngin hab ban pej benia swa ini kaipot namar kat kum ka jingtip ka bangiyo kalong ba kidan stang kum ba sautli kisnong ni kita kisnong kilong ki bama lalaki wantang kita ki sautli kisnong lalaki muan hadu kita ki khatpra lane bat kita ki saw arfu artli kisnong jadi halo kani keman lada ka sarkar ka kanyat kat kum ka jing lenti baki layat hakani ka phase 1 ka basngap ya ki sur jong ki bubun balang te nakaliang ka RBF ru kan ya ka jing manjur hani lada jaba kinyat no ha kata ka kaipot jong ajar khat
kadwe ngim ban se ban ong sa usar lembaga lat partai kubur sya ke sorkar MDA bakadi ban khot ru ya u menteri rambak barim kenang ban syai namar hakani bangipan don kipapan lembaga political department kilab ba hakani ke ba kipeni ya ke kaipot ya takamap kipau tang sau teli kisnong kibalong Kibanwan hapo ka jela Meghalaya kata kalong madan umwang kasabuda ka ding ket bat ka jakni da kalong kumta kamun nginaldu pun teligis nong omsu tangki nakiti khat prateligis nong hanre ngiladu hi barok khat prateligis nong lang isim lang yakini snong khasi ki badon syarum jong kasnong umat ru te kei ke bana kaliang ka RBF kadon banoh ni bakani kadi ke isu kabala mi nadu ki por ba mensua Nadu kapor baka sorkar ka sedang ban ai ya ke mikir hil autonomous district council pen benai ya ke council hapo ka sorkar ka jela Meghalaya bamenta kalaya ya ka survey nadu u khat nyutrik mulai baar ka khandai spa sanpho bar kala penkut ha u ar pulai trik mulai baar ka khandai spa sanpho phra haka jingai lenti banwat survey tagisnong khasi penban ka khalai trik jong ubnai April khatkanai spa sanpui pat kila penmi penban dia kata ke demarcation jong kata ke mikir hil autonomous district council bat lembaga ni ka jing penmi ngi pun ba ka jing persya nadu ki pot mensuala persya bat kila thung lenter hadu sanpu pra nadu sanpu wei hadu sanpu pra kila thung ban wat ban ti binia ia ka ni ka jaka ngi osngau la kaliang jungi ngi ong kadon ka umlet hakathan sep ngi jong kata ke mikir hil kadon kata ka umyam samaut jong kata ka umlet ka ba hiar sa po ken henry don ki boong na ki perlok karbi ki ong ba ka umlet kadon hang ni po umru kalong ke ka ba kalong kontradik de halo kani ka jinglong kontradik kapa penlong hadu kini kisngiru kimsim lala banwara ya kata kajing penbej uput usam jong ke blok tu ke jungi handai ladang yong ke blok tu nadu nae ke jingkeli ke di banwan bangi kentu ya ke kentin blok tu ladang ikran pat tangi ya karat nongtung ke jungi kini khat prateli kisnong ki bangi don ngi sempet na kata ke penta ke bala peni lemba kata ke khalai terik notification ke khalai terik ke baong na ka napo ka wa ken ka be senda bat ka lum jingka hulu telada kalong lada ka blok tu ki simpen pantang nata kamot kala dei lupa ka benta jong ka Meghalaya telada ki ong bakade syarus tan jan nili kumba ngitip na ka baong ka khasi states ka bangiyo lum ngitip ki ong ba na umsoi sya umslong na umslong sya serli na serli sya yam kanang dei hi ka Meghalaya kat kum ka map jong kata ka khasi states henry menta ngikwa no uput ngimkwa suban pai segi barim na ai ru ai henry ngikwa pat bakan syai balada ka sorkar ka ya da ka sur jong pajba ngikerman scam ba ngi pai ke population base kemut ngi bun henry kimdi benrung kum kinong tu hapo kisnong gijungi henry kidi ban ajing tip kenang ba ki pajba ki balai bela sa ki pentor sa ki lengka kenya don lang harta kazaka ban pensisa ba ngi bun mangi gijaj benru kasi ban nikwi gijaj benru hapo kani zaka jong kinong sosnong blok tu ka RBWF kam kwa ban yakran hakabidi begini kam henry kan ai ka cingkersan kabarat ba ya ka senjuk kirang ba snong jong ka blok tu bar kisnong para marjan ha kite kistan dispute area jong ka blok tu te laraja ba ka sorkar kam khot kam sim on granted ya ka jing peni jong kini kiri rong ba kiri tumen ki bala im hapo kani ka than dan la kaliang ka sang hi kanam la ban pediang ha ka bidi ka jing ka kaifot ka ba kani ka sorkar kan sepenmi hadin bala pendep ya kini ka phase 2 raja ha kini kaipot ngin mat biang kumju ya kate ka jingmat jungi hapo ka bogla para bat hapo khana para area kemuna kaliang ka seng kambansi ka ban penpau ya ka jing persya ba ka jing yaki halor kini ka isu bat saisen khadu khadwai ngiong balada kini ka sorkar ka kran ya ka kaipot ka ba arja khadwai ka ba ka sorkar jong u Dr. Mukul kala peni kamut kidiban khotru kidiban peniru ya kamap
jong umukul syangi ki pajba kenang bangingin syai swa ba kan ni ke sarkar kan ai ka rai ba kan ni kaladi jong kasam ne kan ni ke di jong kamai kelia